Ko himen ko para bai hautrai Jesus Christ. Ka Pyrthei minta kadang iait kinrum kinram. Ka weke liang yo I hawatikian baro chispa laipu laingut ki cardinal ki badon ka hok ban jit ya upabakuit ki shong ki puson ki duwai but ki tep word ban jit ya upabakuit haga jingkuit haga jingriu bale haga jing duwai lese pila yo I minin kasngi hawatikian kalodon ka mas rengkat bat baro ki cardinal bat ki pait ba kum ka jing stang jong ka jing duwai bat ka jing jit ya upabakuit batimai lese pila yo iru minin kala don chisin kila type word banjit ya upabakuit henrakim shimla yo ya upabakuit badon majority tengila yo I naka Sistine Chapel naka Toscana jongka Sistine Chapel kala mi ya ka tedem yo namar kila tang ya kita ki ballot paper baro namar padio yano bayo ya ka ar nakalay binta hapadengki cardinal baro pat kinang iait beteng minta kasngiru bada kin tepwort sausin minta kasngi min step arsin pad no paisngi arsin pat kin iait kumne haddu bandayo ya ka majority ar nakilay binta jong ki cardinal banjit ya upabakoid bad endala jit ngin sa yo I naka atas kana jongka Sistine Chapel hawatikan ya katedem bali kum kadak kashin jongka jingjit upabakoid pat kane kalong kawai kabinta kababaro ka Pyrthei kapai namar ngitip upabakoid ulong ubakongzan nagabinta kabalang om tangga balang ya ka Pyrthei baro kawai namar upabakoid ulong ubahikai bado babatay iya kibriu iya katin ubalay kumpang yusngo naka kamjongi apostol yunak na Ethiopia ula pule iya katin ubalay naka kitab Isaya Henry shimla shampang bado ubalay ula pa iya u Philip da umensiam bakuid ben batay hawu iya ka jingmut tay upabakuit ulang nombatay bad upabakuit ulang nongikai kumjuru upabakuit ulang ka sur jongo bale haga Pyrthei katsha badon ka jingyale ka Thma ka jingya pe jimmut haba ustang ban kren baro ki nongsen shar ki komu but niyo I enda layak upabakuit pa Francis haga sngi on tap niyo I lajan lo malaki nong senshar jongeri ki adon lang hawatikan kalong ka ri baritam benre baro ka Pyrthei ka komu upabakuit ulong ubadon burong lese don gibri bakaren laipuru kam persyaya upabakuit henre upabakuit ulong ubari sumar ya ka jingya teplem jonggi brio jingya tiplem jangga Pyrthei namar ulong ka sur jongo balai ukren ya ka sur jongo balai badu shang ha ka ket jongo Petrus bakoid bad kane kalong ka kerdan ka ba ubat nakata baro ka Pyrthei minda kapai kibriu ki dap ka St. Peter's Square ban paid bad ban yusno ya ka kubor baba milaban yoi buon kibriu ki alung laman kasngi banyusno ya ka kubor baba bangilayo upabakuit temai Henry hakawai pat ke liang haka Pyrthei ngiyosno badon ka jinghuri hura hapadeng kari India bad Pakistan bad kaneka jingyale hapadeng Pakistan bad India kalaban pin boy wadsha ka Thma Balai namar kadon ga jimma bad ngiyosno rules enang nenang tai ya ki jing batay na ki brio ar hajar arpu hinyo kalabalong ka por jangga jingyale kabashir kay kalabalong ka por jangga jingkut ngimtip ngenrengios no nang ne nang tay ya ka jingya karen kumne henrengi haben sumarbha yalade lada jia eye
nginum ngop ha ka jingjot jong ka men siam jongi ngide balom bala penkre barabor knamba yojia kano kana ka jingjia ba sausiru ngindon barabor ha ka liang jongu jisu ha ka liang jongu balai par ngide balong ba penim ya ka men siam jongi badngi duwai ru ha ka ju ka por ba kane ka jingya Thma kanum poisha ka Thma balai bad kanum poisha ka jingjot jong ri jongi bad ka jingyap jongki ki kon ki balului bun na padeng Pakistan bad India ngius ngo bun ki beriu ki stamban koloniap ha ka pun minin katsan mut ki nongrep ki la shapeniap da kari Pakistan minin te kaba mot ke dakishin kabang yoi kilong ki dakishin kaba penting iangi menda kawe ke liang don ka jingkermen banyo pa ba kuet mai kawe ke liang don ke jingjia ba pen sausi yangi hapadeng kine ki jinge baro jisu wanra hangi ya ka jingkermen ka gospel kai hangi ngimla ban tur sha jisu lemda uppa ukring yangi kumno uppa ukring yanga yapi sha jisu kumno uppa ukring yanga bad yapi sha ka beneng kade lemba ke Eucharist pakoid badu Jesu terwa hangi ban ri sumari ka mensiam jongi ri sumari ka jingem jongi na ka jingput na ka jingjot lemba ka Eucharist pakoid lemba oppo bala wanhiar badu Jesu kren binia halor kane ka pang ladangi bam iya ka dojongu badia ka snam jongu ngidon ka jingim bam chikot hapateng bon gi kubor bas pensosi saudang jangi ngidon ka kubor baba lemba ka balang ka ba ladangi shania telle tellan ya Jesu ladangi shania telle tellan ya ka jimpenya jang ka balang ngidon ka jingim bam chikot kaba utrayu terwa hanga yangi iwai pa iwai bad ngide balong ki kun ki batrang naga benda kane hapadeng babun ki jing sausi saudong jangi hapadeng babun ki jingjia ba penkendit yangi ba penting yangi ngidon ka kubor baba baha ka Eucharist ba kuit ngilaban ritengan yalade namar kane kade ke rukam ublai uppa ukring yanga yapi sha kane ke jingit but ngide bandon ke jingshania ha ke Eucharist bakuit ngide ban tur kamda me ha ke ne ka por ki kristan baro ki don kam ban pelot ya ka por ban pediang ya Jesu ban wad ya Jesu ha ke Eucharist bakuit ngimde ban long ki kristan ki ba aptang na ka benda kas ngi utrai henre kadbang yusno ye ke jingjia ba per ka badang jia saudong jangi kadba ka ri jangi ka kot ka ver ya ki pai kristan baro kumno ban ri ya lade na ka jimma yojia kila pinher ya ka bom ne kinu ki jingsunio halo jangi kumno ban ya yada ke sarkar kala kindu ya baro ki pait ba ri sumar ya lade na marka don ka jimma kumno pilaban rialade kumno pilaban pet iab habadon ga jingtawa ya ki ying namar ki jingyale hapadeng Pakistan batri India henre ujisu wong kadon sakawe pat ka binta kabangila ban rialade kalong gi Eucharist bakoin kalong ka do bat ka snam jongu nagata ka daw ko himmen ko para ngidon kam ban kiar yakane ka atiar halo jangi ngidi ban pediang yakane ka atiar yale Thma haga jingem jangi naga binda jangi ki kristan katiar ka bayale Thma kalong ka Eucharist bakuit kane kalong ka jingda naga binda jangi uppo ba im ka bamod ujisu ulong ka jingda naga binda jangi ujisu ulong ka bo naga binda jangi ujisu ulong ka jinga naga binda jangi bangin nam do jingkarmen habang yusno yaki kubor basin yu saudong jangi ninang dubai bautrayon persada mensiam yaki cardinal baro banjid ya uppa ba koid ba bhatam ba undo pla ban kren ha ka jingya teplam jonge brio bakin kiar na ki pop ka bakin kiar na ka jingsunio bakin kiar na ka Thma ba ka sur jongo balekan sawa khloi shisin bangidon uppa ba koid Thmai ni duai na ka benda ka ne ka jinga ko himmen ko para da ka ba yasno tilang bat ka balang
da ka ba yasnak tilang badu jisu ha ka met bad ka snam jongu ngin kalalam ki kun ke bajab halor kino ke jingale ni duai ruartat naga binda ka ri jongi ni duai naga binda ka ri Pakistan ni duai naga binda bar ke ri saudang jongi bakin yalom paralog ban kershan ya kino ke ri banum poi syaka Thma bha hapadeng kane ke jingale ngidon kam duai ngidon kam ban shania tele telan yau jisu namar ngi bahro ngilong ki kun jangari India ngidon kam ya ke jingada ngidon kam ya ke jingsuk badu jisu ulang kanongai jingsuk jisu beid kerko kardo yangi yada sumahar yangi kering yangi bahro daka sur jangupa bangindup poishame bangindup yo ya ka jinga jang ka jingim bam jikut ha ka jingim jangi karku kardo ya ka Pyrthei baro kawe karku kardo ya ka Vatikan karku kardo ya upa bakuit ban salong batemai karku kardo ya kri badon hapadeng ka jingyale bangindup yo jingsu ha ka Pyrthei en ya ro ya utrai Jesus Christ Amen.